hagaban kong nasyap ngai kuble yapi iwei paiwei hagan ka por ka bamata lengba jong ka channel MR Don channel katno ngadap da kajing sokya ka mansim habang apek ya ki pardo ki pasnam jongi ki bomdon ying ki bomdon sem ki hab ban tia syamadan ondalawan uslapat ki hab ban ya pekmet pekyong namar ba kaying ka sem kim nomdon te hato kane kasnong kabakini ki pardo pasnam jengi ki mat hato kim don mo utaw rong basnong hato kim don rong basnong gine kini ki briu ki bomdon ying bomdon sam katkum ki skim ki bala mang nakaliang jong ka sorkar kami kala penmang jar ba kini ki briu ki baduk ki batoy ki bomdon ying bomdon sam ki bomdon kini kitai ki haban yo lengba kini ki ying baduk te balai pat kini kimnum yo ya ki ying ki baduk ya ka ying duk balai kini kimnum yo ya ka ying duk balai kai ka daw ka bala penlong ki ba kimnum yo ying baduk ngi na ka por sa kapor lengba da ka ba ijar ilek ban ai jingerap na kapor sa kapor ige perdo pasnam jingi ki babun na pada jingi kim don ying don sem ondalawan uslap kim yo bantia ki hab ban ya ki hab ban ya syong ki hab ban ya pekmit de balai kalong kaja hadu kanekan ngakeli kane kalong ka jingkeli ke jonga ya ki rang basnong nangkong balai ki rang basnong kim num sim ke jingkit kli ya kini ki ba sya ki bathar ya ki pardo ki prasnam ki jongi ki jonga ki jongu ki jongi lang barok khoj habangi tip ba kadon kane ka skim ying baduk te kaban prashna te balai urang basnong umnum pekmat yaki balai ba ki rang basnong kimnum pekmat yaki ban prashna ya kata ka ying baduk kam deite ka balut na pala jongki kam deite ka ba penyo pun kot mau ka bala mang la ka sorkar jingkeli jonga ha kana ka snong hato omdon rang basnong hato omdon nong yalam snong balai nag e kada wala penlong ye kirang basnong ba ki sngap jar ba kim num shna ying baduk ya ki badai benyo kadon ka wei ka jingja kata ka jingja ka basisha ha ka wei ka snong don wei orang basnong uba penle ite skim baduk ha ka ka snong kata ka wei ka long ying ka de benyo ying baduk Henry la penkelaya ka ba kam nom yo hap iPad ha kata ka bayong ha kata ka badon ka ying paki dulan ha ji sha kata ka ying la mang ya ka ba ka de ben yo kata ka ying baduk nomor ha kata ka snong ditang maka ka baduk tam di maka kam nom yo penban da kata ka badon ka ying paki dulan ki reng basnong ha gi sngi ki ba menta ki pai kemat tang ya ki badon ki ba em ngam ong ya baro ki ba bun ki reng basnong ki long kupta ki kloi ban matla ya ki ba dei ban yo i ki kloi ban set klut ki skor ya ki ba dei ban yo sngau kilong rong basnong ban kamai spa hakmat ki ba he spa long rong basnong ini sij gi menta bantit kali motor bantit jakaputa namar balai lom da gumta balai pat kirang basnong kim nom pentrei hok ya kas kim ying baduk balai ki ai ya ki bomdei ban ai balai ki penduk ya ki badai ban yo kata ka ke jingkeli ke junga namar ba ngayo i dagi kemat peling kajing arsap jong kirang basnong kajing arsap jong kirang basnong mar kata ka daw ngam nom la ban sya ki e ki banga yo i nga haban kermatong
ke bangala alap ke bangala sakhi dai jongi khamat ngahap ban karan banong ka jing arsap jingir basnong hagiri sgi jingi bamata ka bala palat